The man with the lens. Ready? 1, 2, 3. Lai ngut ki nong pathai khubor ki baken thop yo ba Marcos lengdo na po ka Shillong mil ukharwo u atyar u ba Josi Jarany u ba dai u camera person na po ka ba CCTV u ba Ronald Stone sim na po ka Shillong Time kitay kila sha pynkup burom hakaro Rotary Club Orchid Shillong City nakabenta usanyang ubenthai bakilano shikipaj ba lengba ki jing patai khubor bat ki jing tip jongki katkum ki kam ba ki tray yakte ka jing burom yakite ki laingut ki nonglum khubor lapen long daka hotel panwut men ha ka arpo artrik ujelew ha ka jingya lang balengkot mlapen ya daka president Shah Meta rengkat ki dikot kate ka Rotary Club kajing pynkup burom ya kita ki laingut ki nonglum khubor bat nong ringdur kadai na kajing syakri ka jongki ka ba ki laslam bha bat kajing thom jongki ya ki jing e ki ba ki lamat ha ka ba ki ya kendu lani ki ya lenti